Kumba kanyo hajar kandai spa sop hangut kinong India ki basa bian hapo kari Amerika kinsha pen payeng no haka sorkar batmai jung Donald Trump. Ia kiri ki bom pedang yala ki jong ki brio ki bakari Amerika kan pen pai nakaliang ka sorkar jung Donald Trump kan pen sange no ia ka jing ya trek kamlang haki babon ki benda. Kari Amerika menta kelap penkrek syacai bah. Kumno ban pedang sengopa ya uk presiden bat thamai jongka. Uban shimti ya kasyuki presiden. Bat ban bamsmai ha ubanai Januari la syamstem. Kata ud Donald Trump ha ka jingjob chungu. Ha ka sin kabaar hadin ka jingsha limno. Ha u Joe Biden ha ka ni ka samoy trekam kabasan snem menta. Donald Trump hakini ki benai baladep haka jingyalap election chungu hapo kari Amerika hi barok kawe ula saya shibun ki juban lat chungu bakumno unle lada un job yang kum u presiden kari Amerika haka sin kabaar laju yo sngo hajanman ki rensan yalap election chungu ba usngo khia palat halor ka jingmi bun ki kam pentrem bat ki jingmi bun ki jingelek thma kawe kari ia kewaipat hakaba Donald Trump ulak kular ba un persang ban pensangeno ia baro kitma bajia hakiri ka perthai lada un wan biang hakabor chongu kum unong yalam kari Amerika bat kewaipat kaba Donald Trump yo jingkersan bha kaba pura jongu naki pajba kari Amerika golong ba ulak kular hakapor yalap election jongu ba un permi lot ya kat kibriu kibasa bian hapo uput usam kari Amerika hi barok kawe ki bom syam lawan sa lengba kalanti kabadai ne ki bom don ya ki kot kisla ki babyang nelak ban ong kita kibriu ki basyuan petwir bat wanri dengan jubor hapo kari Amerika ya kani ulak kular batang Maria Shimti ya kasyuki presiden enle klem dap penslam ya kawat ka baningkong ban pak ban paipat syala ki jong kiri pakiwan kumta kumba ulak kular syaki pajba kari Amerika hakapor yalap election chungu bat ba menta kala urlong ba ula job ya kasyuki presiden ke ei kabanmi nang ne syakmat ngin ya pet kandiat haba persang ban yo ban ya kren bat ki poiwer ki bana keleng kiri ka perthai ki basa bi an hapo kari Amerika kamtam kitu ki bombyang ki kot kisla ban pensisya yala de bakilong ki babet bansa hapo kari USA Kilapan pau ia ka jingso kutlat jongki bakum no shu kinle ia ka bamenta namar kiwan khanang syapo kari Amerika banyo pat ia ka jing imbat thamai jongki namar lada kinsa hala ka jongkari satang ka jingyap thangan keban be nadin jongki hendrei menta ba Donald Trump ula syem sendon ia kum kadai karai kabat tenge om tipsyu ke ei ka banjia nang ne syakmat ia ka jingim jogi namar kim tipsyu balada kinlek phaibyang syala ka jongkari kan syem jenjar palat tang banyo ia kabam sisin sisngi ha ul benai baladep Donald Trump ula pha ban wat jingtip na baro kawai kari Amerika bakat nongut kibasa bian hapo kari Amerika banyo jingkhen kelumlang ia baro haswa bu undon hakabor ban hukum ban pak mi no enda ula deb bamsmai kum unong yalam kari Amerika kat kum ka jingyo lum jingtip hapo jongkani katayo baladep kidon hadu khat santeli kiri jongka perthai ki bahap hakathup jongki brew bawan sa bian hapo kari Amerika hakabaya ki brew jongkiteki khat santeli kiri Donald Trump un pak pen phaibyang syala ki jongkiri jongki bakilawat kiri badon hakatai ka thup baningkong kilong kari Honduras, Guatemala, Mexico, Salvador, China, India, Russia, Bhutan, Myanmar, Laos, Vietnam, Cambodia, Pakistan, Afghanistan, Iran, Iraq, Azerbaijan, Ukraine, bat kari Eritrea habakren halor katiga benta ban penpaipat syalaki jong kiri ia kita ki brew ki basyulik sa bian hapo kari Amerika nakal yang Donald Trump ula berngem balada kino kiri kim pedang ialah ki jong ki brew
bakari Amerika kan pak lek phaipat ulong banak yang ka sorkar thamai chungu unsap pensange lut ya baro kijing ya trekam lang bat kitei kiri kum hakikam khayi pateng bat kikam the jingerap leng bakari Amerika lada don napreng kitei kiri ki bom priang halor katei ka jing pha pen phaipat ya ki breu chongki nakri bakilawan katei ka jing le bat ka jing berngam chung Donald Trump kalak ban kata ia ka jing ya dai perlok chung bat ki wei pat kiri ka perthei ki balong ki perlok baju ya trekam lang bat kari Amerika pero sikata Andrei haba bisar janai pade kadai hok ia kari Amerika bahkan le dakikam halor ki breu ki bom dai hok bansa hapo uput usam chungka bat ki ba sulit sa jubor klem dayo jingpet katkum ki kendon an jongkari Amerika haba persang banwat jingtep layo lum bahak tei ka thup banikong ban pha lek phaipat shala ki jong kiri bakiwan kidon kumba khanyo hajar khandai spa saphungut ki breu ki badai napo kari India na pedeng ki nyolak arpusan hajar ngut kinung India ki basa bi an hapo kari Amerika ki ban sanang kentup susu hakathup ka baar ban pha pen phaipat shala ka jong kari India ke ei ka ban sami nang ne syakmat halor ketiga jing thmu chung Donald Trump ngin sanang persang ban nang yailung jing tep susu